angu yau blai ke bawah laloran kat ulai lam yangi kum ki rangba baka prestri kelasania bagi wan mat pendep ya ga kentang ya ga nika yeng ke bak kentang ke jongpi ke balang hang ni ha sing mau kenro ngap diang sobaha ya baro nadu ya ki nong mi khmat ki baka balang ke lakhot napo jongka mulai presbytery ki nongkit kam jongka Putmuri district ki membersan jongka balang ki dekat komiti balang bad ya baro kat ke bangila bad dalang hagan ke por ngi dia phai show play hagan jing dwai ku kpa jongi ubah beneng utrai ki met ki mensi madukli jongka balang Iwan hakmat jemi au play hagan ke por bag klimat bagi don hagan ke pelau jene ke yemani bagi sayo ban pendap ke ban kentang ni ke yeng ke kentang ke bami mala ibet ban penyeng hagan ke jaka isai go try ban ya lamingi kirang ba iba prestri lasenia yang abat teman adi cruz bagi AK baru try bagi ban pendap long nam dak buram ka jomihi tiang ya ka jing dua jongi ipan ngi boti haka kateng jong jis na penem men ta phadu halakarta amen tini ko po to ngin ya sekrilang ya uplay ni ka klemat ka bamenta bangirwai ni ka jirwai ba sispa saupusan Atroiken maulai kabalang Ruan gloria ram yada bale ba ke pai ba nong shun kin yo pen do ko ya ka Yang ni kepuar hasua bangin lek kejeng duai ngan pulia katu kat ni ki bentana kini ketien ke jong blay kini dekat ki bangin lakban siam kitab ke baar ki chronicle kal nong ba nyo bat ki katu kat ni ki dekat nak ni kal nong kumni u Solomon ula pendep ya ka yeng utrai bat ya ka yeng sim bat baro kabala poi ha ka do nut u Solomon bantau hapo ka yeng utrai bat hapo ka yeng jong uhi ula thau bha ti utrai ula pau hau Solomon menmit ba ula ong hau ngalayo ngau ya ka jing duai jong me bat ngala jit ya kani ka jaka halade banlong ka yeng jing kenya ladanga khangkhop ya ka beneng ba on om don slap lani ladanga hukum yo puj ban bam du ya ka ri lani ladanga pha ya ka yap khlam hap ngi briu jonga lada ki briu jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga kin penret ya ladi bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phaino na ki lenti bomman jongki kum ta tingan sngo na beneng bat ngan map iki pop jongki bat ngan penkhia ka ri jongki ti ki khmat jonga kin pej bat ki skor jonga kin ngap ha ka jing duai kaban penlong ha ka ni ka jaka na mar menta ngala jit bat ngala penkentang kentang ya ka ni ka yeng baka kerteng jonga kala banlong hangta hala karta bat ki khmat jonga baka do nut jonga kinlong hangta jiunom ublei bo khupa jing bah beneng ngidap da jing sngongu emi habang ya don lang ha ka por ha ka plau jong ka ying ka ba itenlan gidwai menang ya lam bela ka jong ka balang ru oi na do ka komiti jong ka balang jing seng samla ka jing seng kan thei jing sakhna bat ki priu du khot yu pai lang jong me baro apa ka balang bakinang yai da ka bor ka jong mi ha ka jing alam ka jong me kinalong sia ka balang
kaba sakhi me ki baro sachi sien kan ran yong isuan bacu IT lot hami ki program ki bangsa ki jing pendep baro bangi pa ne ka jingker khu ke jome halor ki baro ke bangin pendep ka ne ke sengi ni syania ni IT lot hami ki ni baro ni duai ni pa ne ke kertang ke jong Jesus Christ amen Tomenta ngin poi sika binta kabagin yo ban yai tawer ye gini ke yeng mani hasua ke mas yo man pli bat ban kentang yaka teki para bangait padi ngin yarwai kawi ke jirwai da bangin yeng lang hadu bangin pendep ban yai tawer laisin ye ke yeng mani bat hangta ngin sewan lang kham sakmat hangni hajan khamajan bangin yo ban pli ini ka jingkhang ne ke yeng mani bang se yo ban rong lang sepo te kat ba ngedang yai te we ni ke yeng mani te ngin yarwai ke jirwai ke ba sispa san puwe Long rim ka balang hang ni de Jesus Christ o try ya pete ba jot ka ni da ka un tau tem mai Jeng akmat jong beri ke jingkang. Yo ban di ye ke jingkang ko ke tanah badan. Ko gadak ko ban di ye ke jing ko ke tan itu Tuhan. Tuhan haji tri ko ikedok. Ko skim ka buram unjo bandung. Maka keting ke jong lei kwan lei khun và lei nước Singapore là pi dia di tanah dia ke ba khun di jong lei yo bandung dia ke ba syakri ban wai nanta da juga ro yo trai ro dia ini pendem agak jenduai Kau kuang demi ubah bening. Kau sekri kami bagi ban berdek yang kentang milik ini.
yo ban di mereka cinta ya ke ba ka burong ka play jami an pau pat kedak lap liwang iki kedok yo ka bnei bagi ko ni ki yo ban rong ban sekri ban pen crown ya ka kedeng jami lawan ka ko twa ni ka po du ni ka po ya bagi ki yeng ka kentang la ki yeng jo ni sekri ki yeng jo ji mani ni Lui lam lagi ini kita besar, misalnya ada jingke pada lam macam ni. Maka kadang kita menci tahu ini kau dapat bagi doa. Amin. Singapore ngan karpat yo sekretari jong kabalang dong subhaban pensngeu hangi ya ke history lu basdang ya ka jing de ba ka jing te bathau ini ka ying mani Kajing te kajing tau kajing mani jong kabalang presiden sing mau kero kelas dang na ka por ba kabalang presiden sing mau kero kadang long tang ketnat balang jong kabalang presiden put mauri Habaka balang presiden food mori kala ai katnat balang hagasnam hajar lai ki jia seng juga katnat balang la pelong ha ying balang kabadon ha compound jong ka school naman ka jing nang roy ki para bangej bat ki wei pat ki para bangej ki wan jing seng ki wei pat ki balang kani ka ying balang ya ka pelong jia seng das dang ban khap ngia kum ta ka committee jong katnat balang pelong ha ka artrik jong bunai January jong ka stam hajar rio kala yo ban syong perkhat kung nu ban yo ke jaka mani blei ka kham kullu ban syakri yo blei kum ta kle kut ban don no ka fon kerpang na ka ban ta jing pen kre ban snai mane ha ke jaka ba ka balang ringkat ba katnat balang kle thiet na ka ban ta ban snai mane ka ba ka jing he jong ka kalong khat ar haja square foot sans nam hadien ka ni da ka jing seu blei katnat balang ka lalong ka komiti ngatat bal long ka sandrik ju na jun ka sam arajar khatwai klekut baka por kalabyang bante snano ya ka ying mane kumta ha ka khat artrik ju na jun ka sam arajar khatwai ha ka jalang ju ki rid khat katnat balang lapun sngow ka jing thmu baka jing angnut ju komiti hadin ki nya kren ki rid khat ka balang lapun paw ka jing kaman ka kraw bagi angnut ban yo no ka ying mane ka kham he bat kullut kumta ka jalan ki rud khot klekut ban priang ka jing ajingmot ka committee bat ban kret no ki jing don kam kum juru le kut ban pentip ka ne ka jing angnut
jong ngat balang sya ka balang kwe hafun mauri ban kerpat ya ka balang Presiden Fun Mauri ban penyo jingbit na ki bor balang bahalor ka jelang farkhat kam jong ka Fun Mauri district kulalong ka snam arjar khat ar klap riang ka jing kerpat jong ka balang Presiden Fun Mauri bat pha ek de kam sha ka maulai presdri ha ka jelang farkhat kam ka maulai presdri kulalong ha ka snam arjar khat ar ha ka balang mautawar klap riang ba menjur ban sha ek ka balang Presiden Fun Mauri ban snano ek ying mani ha katnat balang umsing mau kunro kawadon ha kisnang umsing maulai block 1 haba katnat balang klayo ek jingtip na ka balang kwena food mauri ha ka khandai trik jo nai mi jang kasam arjar khat ar ka pentip ba ka prestrik la priang i jing kapat ka balang ban shna ek yumane ki prawange ka tat balang umsing mau kunro la dap da ka jing sokwen bat angu yu blei kumtaga komiti yang ketna balang long ha khandu trik jub nai Oktober snam arajar khat ar kelekut ban pha ban plan ban draw ya ke ying mane hai wayne ki architects iba pau jong ka state jongi iba JSKG namar jong ka jing khamya ke ying balang la sedang man pendap no shiwai ke benta sapo jong ka ying mane ya kalau sedang lalu berai November dengan sem ari khat lai layon pendap ya baro ki non kam kentup ya ki ben ki syuki ki mit bat ki wei hak bekut jo benai September juga sem arjar khat sau hadin la pendap ban snai ki non kam baro ki jeseng yo katnat balang la pelong no hak benta syapo jo ki yimane thamai kata hak khat khandai tarik jo benai December juga sem ari khat sau Dei hakane ka benta basyapo jong ka yumane baka maulai presbytery kelawan bantung ya ka balang bantung balang ya katat balang presiden umsing mong kunro ha ka khat nyo tri jub nai me jong sam arjar khat san wat lang la yo e ka jaka ka ba kham kulu jong pelong jeseng ndre ka jing angnot ki khon jo ka balang kalong ban yo ban shakri yo try ha ka benta jong kata ka ying mani ka bangi angnon kumta da ka jing shirhem ka balang klekut ban peteng ka jing trei yak las dang biang na ru benai January jong sam ari ka san layo wan penieng ya ka trust ka atrik jong benai July sam ari ka san but tap ikat nom jong ka ying mani ka khat fratrik jong benai August jong sam ari ka san ki wei ki jing penwit penbiang ka imane kum ka ker ke ya ka ker ka ying mani ka jing bo iki jing khang yet ki wei lala ban pendap iki baro hapo jo benai September jo ka snam arajar khat nyau ke ying ka ba kentang jong blei kum ong usim David syagi khon Israel ha ka por ble te ka temple kat kum ka kitab ka baneng kong chronicle R4R ka khot ka baneng kong kani kalong ka ying trai ublei ba kani kalong ka duan jing ai ngu thang ai bakane ke yimaniru ya ka bangila tei kan long kumju na ka benta ka balang presiden umsing mau kunro ublei na ka benta ka burom jung u amen Reverend Shaman subaban sya enga ban shim ya kane ka por khndiat na ka benta ban pau khndi ke jing sungu ya ki to ki ran benta ha ka batte ya kane ka ying mane Kajing sengu ke beneng kong ka le si architect sejongi ba JSKG iblat ai ka plan ba ki jing draw ba ban supervise ya ki jing tray baro nyai khubleiru ye ba bili nong sap ba di kong santi nong sit ki pen tray ka ni klem shong thaj hadu ban de dep nyai khubleiru ye ki parabange jong ka balang Presbyterian umsing mau kunro ki bala Christian met bat mensim ban pendap ya ka ka ying ka kentang ka jung blei ni pen pau ka jing sngongu ya ki para bange jong ka balang food mauri ki bala Christian lengba ki jing a ki jong phi man ka quarta ba na ka benta ka jing tei ya ka ying ka jong blei ho ni ai khu blei ru ya ki to baro ki para bangai ki bijuan jeseng hakane ka balang ka jongi ki bong pat de
Lani ki mempat dan ke keteng balang bat ngi. Hendrei ki la Kristyan ngi hagi babun ki benta. Kum jurung ai ke jing khule ya bara ki weipat ki parabangai. Ki bredan benta lembat ngi ka balang hagi batte ya kene ke ying ka jong trai. To blai kerku ya pi i wei pe i wei. Khule sibun. Lai sibun de masan. Ki jing tip ki ba pla penyo hangi ni ka por. Kumnu ba le yo ini ka jaka. Bat kum lo sedang bantai ni ke yimani. Kum ni ke bakalong benta. Lai nang yai kerku ila ka jong ka balang hang ni. Nang la ban ai ka jing sekri yo blai kumba pi angnut. Bangin la yo ban pendep i pingetang. Kum ta pin yo ikalat ban sekri yo blai ni ka por. Tingin ya ruang ke jing ruang ke ba sispa san kundai. Sispa san kundai. Doya roya o try the crow o long badab ding is nay kilat ker yang o ai ka neka yeng Menta ngin poi sia ka benta ban pen kentang ye kene yang ying mani te kum tu ngai baro la yo ini ka program haki kti ke jungi tinga karpat yang ilang baro bag seba bangin yang yeng lang ngan ya lam manga kum tu sekmat bat phi baro sabut itu benta baong ngi pen kentang ya kini ke ying mani ngan ya lam manga haka kerteng ublay ukpa ublay ukon badu munsim bakoj naga benta ban mani ya ublay ban duai ban yaro ya u naga benta ban syaikai bat ayat day para bengai haga jingis lok kajing ya ujirkes utrai jongi nginya duai atrai ubau blai nong pen bot nong sius pa jengi bau kli jonga balang trai ngidon hani ke ying kabak kentang ga jongi bangi wan go trai ban aingu yemi Melia lambat yengi nduk pasdang jon ke jing syakri hadu ke kleman. Bakum ki bangai baro trang liyo bentah. Hakaban pen kentang ni ke ying ke kentang ga jemi au play. Trang liyo ngeu ye ke ai kaba ki khon jemi han ke balang nadu bakilas dang ye jing syakri hagan ke doj kena ke dong baka kentang. At hadu along nan balang balang kliak sai kumno ban pen yo ye ga jaka babit babiang ban syakri ban yero yami tran lapli ikilat anti baro bagabalang Kristen sing mau kenro rengkat kanyi kersian kebalang kami na put muri kelak otrai ban penyeng ni ke yeng ke kentang hang ni ya bangi pen kentang haka keteng jami ublay ukpau kon bat men simakoi trai isai go trai ban nai kersian ya kerku Bani ka ying ka jemi kelong ka ying jing duai ka ying bagi kon jemi ki wan ban syakri ban pen krau ko trai ka teng jami to kumni hani ka por ai ya ka jing pen bena pai ba baka presbytery lama jongi ki angot ki syakri baret le yo ban pendep ya ka bil kentang ini ka ying ka jong blai haka kerteng ka jong blai pau kon bad masya makoj kum tangi pen bena bagadi ka ying kalong ka ying labu kerpang nam ban mani ban sekriu badru ba unlong ka buram ka bor ka jeng sinsyar yekar halakarta amen ka prestri maulai nadu ka por bakal yo ya jekar pat jong phi bantei ini ka ying mani ka prestri kamdon kanu kajing sngau de kamai pat reda ka jingkmen nilai railang ban sya sngau bahaya phi
katnat palang itu kepor tapi yok bantai ini ke ying meni bat thamai blai wana kersan bor ya pi ki khun ke jong blai bi balai ni don kam ban don ni ke ying ban sakri ya blai kaktin ke jong blai hak kitab Exodus kalenong ke arpun riu hadin bagi kun Israel la yo ban mi no na ke jing sha le ben jong ki hai Egypt bat da ka jing thau ha ka jing lam ka jong Moses usekri ka bau blai lokot ye o ban poi sikari kanan kri ka jing suk ka jing kemen kri badam da ka dut bat kengam bat hapdeng ka jing ya len ti ka jong ki ban poi seri kanan kle share dara bun bun jaka bat haman baki share iki dara jong ki kim juklet ban pelong ye ke jing sikri ban mani ye utrai bau blai badai hang ni kamang lai tho ye pi hak kitab Exodus nang ba arbon riu ke dekat ban kong ter bau blai ong how Moses go Moses to shna thauno ye ke tabankel ke ying ke jonga khnang baki khun jongmi kin yo ban wan rung ban duai ban yo tho ban yo slok bat nga ublai ya ki den kam jang ki baro ki don le se ki khon ki para ngai bi ek bat no man sim hak balang sim kun ro le se ba pi shi belej bala man sngi pi yo ban thit kha ban set min mi re kum no pi yo ban ta ba de ban ya sei bo ban ai ban no shi ka kam ga fon chna ying mani ha ba Moses ong to wan lam ya ki jing ai jong pi Sekai miik ke jong try bang yo ban thau no in ke ying ke jong le ke tamanakil wa sosun ai ye ki tu ki riu kin thai ki long ki mi ba duk ba kim yo lan kum non le dai om sim khang la ye ki kila pen long kila sen yang lang kila ya sen rob lang kat tu kat ne ngut na peng jong ki kum ki long ki mi ba ki khon kin thai kat bau Moses udang rung hati merkil ban duai ublai ulawan jingo ia kat merkil habak ke jing duai ke jong Moses ulawan pau hak dur ke jong lo bat ki kun Israel ki pek lagi jong ki ying dara jong ki pek sekate merkil pek ke ei ke tei belajar kumno ublai uwan ban jingo ia kat merkil ke ying jong ublai ke ying jong u bat kumno ule ban pa ke por bau sekri ju Moses urung hang ta ke ying jing duai ki khun jong blai kan ni ke de ke ying ke bak kentang bangi wan ban rong ban sekri ban mani ban pen krau ya ke kedeng jong trabau blai bau Solomon yeng hakmat jong pailang Israel ban ong ni kitin bagani kade ki ying jing duai ke ying ke bangin wan ban rung hang ni bagin pendu no ia ka jing skaupriu ngin pendu no ia ka jing shun ngin pendu no ia ka jing ya bishri ringin rung hane ke ying jing duai ya ka ban sim ka khoj ka ban sim ka aitilot shautrai hang tangin yo diang ia ka jing kerko kani kam dei ka jaka ya bangin ya kawang breu ngin kan thok breu de ka jaka ka bangin sam yen ai ya ka jing slok na ka tien ka jong blai balong ka jing bang ka ban dei ya phi ki para nge ki bawan hang ni na ka por si ka por ta di ka ying jong blai ka bang yo ya ka jing mam ei yo ya ka jing tngen bat yo ya ka jing hon ka ban siem bang wan ka ying jong blai ngin rung ru dak ka man sim ban sakriyo blai ngin mi dak man sim jo ka jing hon ka jing kemen bau trai bau blai jongi lo ka bor bau ai ka jing hon blai ka khu yingi ba ni jing slok nam ta ka boram ka jing u amen Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Komto yang yala ban pendep ni kimenta barok bedai bat ni jing sekri ka jumblai hari pen kentang yani ka ying ka jumblai plain kerku yang ilang barok ai ku blai kidong isimenta barok hagani ka jing sekri ka jumblai maka jing dalang jong i wei long ka jing kerku ka jing men maka jing sekri jumblai ka long ba jing hon bat bacap Apoy kayi kayeng pensyong jeng jeng sok bakon ang ne pen kya donot bamong pen jem pisa jeng Ublay ukpa jung bahab deng teh ni kapor ki aigu ime. Nam tak ni kapor ki pakentang kapor keror. Bawa ai no tula ai. Bagi jung ai ka bedak biang ka jung trai nam ni jung stress dong penem ai ngi. Ka jung i ba jama ublay ukpa nam jukun. Lam just lok bat yang bon petengan cai bor men semuku. Bini ki jung ku jama ublay long lai wei.
Kede long rengkat lemot ni iwe ke be seng lang ni kapor. Orang kat lembo pai lang jo dah ka jong balang je ha ni jaka. Ha ni ka ri jing be keleng sorong pertahi. Nadom tas bam jukun. Amen.